Habakran ha ka jialang pensung thu pai ba ek nongrem ka Voice of the People Party VPP ha thlong nong thliu Eastern West Castle District bat kumjuru ban pan jingkar ne ka party ha ka election MP Lok Sabha arjar pusaw nong thau ain ka not chlong uba adelbat nongrum ulong ba ha ka ni ka than ka dang byang badang yedon parado prasnam omshu kumha shlong balakhle khawlang daki jai ben riu per da ka ba ben rap banadu ka khayi ka pateng la kurup de ki weipat ki jabin rio wat hadu ka shongkha shongman ru ulong ba menswati ungai ba ka siengkrung ka wan no blei henry menta ka siengkrung ka wan ha ka kerteng jong ka trading license ulong ba ka jabin rio kandon ha ka jingma namar ha ka chala lai i tangi ki dinrung bat issue yeki den mi pai ba la rangin kedetia la rangin kelatia ladam la rangin tre ban kala bamut kadon ka jingma ka ba mangi jalani nadi iti trio la yang lawan jong bilang tien ki pate pai ba to PBI biang ni bian parado persnam to biang leja si posor kano ko jing ima coba pai ka khai pateng kala le nomor la kurop de ki wei pak jak rio dei nam dei ka songkha ka songman ru kala le la kurop de ki wei pak jak rio menshua tengah let ke baka dei ka sing kurung bawan mo bleng ko no pau ngai manta kasih kurung kawan hak kerteng jongkap trading license hak kerteng trading license lapanya hak yang kasih kurung ngalah try pi minale ayo wahat niom kane cakal jome kane ki hot berang license ki hot dawan mapedi pak pedi di long kemi balan borong jong ajak penriu ki jogi bala penriu no padi diwei pajak penriu ko jing kersya jong ajak penriu jogi hato ngomdan ke jingma yang semua menyelam bakal, yang semua makin tamban kerok kan kejuan pembiet ya PM kawan pembiet kan kawan job di doktor kia kamdai regiwan pada cu ya pi ya kita bijing sisa kumno kaca kerja kan kecima hari bori jongi ni ita kitin ru ni isu kitin pi dan dai dia kata orang di cima orang ni ita kitin ru dapat kitin ni isu Ubah adil bat ulakro persyaru halo ka jingpatrai kami ka Citizenship Amendment Act arjakat khandai dak ba keno ba ka thmu pen scam ya ka jinglong nong song snong ka India daki poiwer na ki wei pat kiri bat kani ka dei ka buit jong ka BJP mata ni nei bagla pentrai kam yang ta CAA kata ka Citizenship Amendment Act kabla pen scam yang kibamli nong India paduan patlong kinong India mengiru mai khalya ini kinong India parani po mai khalya ru 8% iwan wan long kinong shoks nong hapo ni mai khalya boleh kade ka bol bang politics jok ka BJP kabar kinong kejing ma kejing saban pai Kyrgyzstan kejing saban pai Kirepa chikiwai pa kijak rio pat hale kari jogi ne mi am hanu ka rio po hosi la jong so bang hor ke ka por ka kamot yo ne sit ka por na dir kom ka cha kan rio yo thia sok thia dem kawan clear lam ka clear lam thari clear ma leer san clear yo merget rawan chumai rawan ke ching sleyo rawan lapa lapsan yo thia sok ndon bayak ndon balik do ani sapatai namar bagian tam sitro kai ka chai brio jugi karan bor ba kipadwai bapira ublegang isingai orang yada yang macam beliau jungi melongkung kiwai pan kibona macam beliau mulai tam selayom tam video cuma tam tua kiing ser klak abur di bakla ya denam dei tom Kyrgyzstan nangi dono kapalam imani away play but ko macam beliau lagi dei ki sekasi lagi dei ki Kyrgyzstan oper lagi dei ki nyamtri nielam teli kawai ko macam beliau ndon ang penpat penpra ngelong bekawai haka pangkas tong haka somba sobiat hanono ka betang ilong bekawai mentang di Islam beri kita cek orpai namar bawa kita hibur di mana syalet kita tunggu penpat penpra penparia ini kencang beri ko batang sitro hakmat dari India baya kom Kyrgyzstan yamani lailoi ni parta lailoi ile yamani lailoi ni pule bible lailoi pecik kiwai patiri kibe hakmat ukpa hakmat kibe kikola mati kibe pa kibe pa
silok si tengah tempat kiau kita seorang ki rendang sahabat ki rendang kum ki blang kum ki pasti kum ki merat ki bereng hatu loksi ini mengena bertawan kata kecingma ingin sekena junrio yang baik dari kapor kapor hidong kam ban foto hidong kam bagi kena tiak bagi kelas tiak ada. Kumno ba Raju? Kumne kong, ale. Kumno ki kam ki jam baro. Hoi ki biang lor. Ai creation jong menta ubnai. Hoi ta. Ba ukau iu unia. Kong undi udai ukau plus F, ukau fortified. Ukau 45? Henry ba ukau 45 ba uto ba ai barabor uya pher ayu. Uto ukau ba ai barabor umde ubabha. Kong kini ki jingbam ki bangi juba man kasngi ki kta ya ka kot ka khia ka jongi. Manta ngi dei ban sngau tu hi ba ki jingbam ki bangi bam ki long ni em ki batei ya ka met ka phat jongi. Ladangi bam ki jingbam ki bom tei ya ka met ka phat jongi. Ila ban yo ya ka jingpang dunas nam mat ka jing bria ki kman. Henry ba uni ukau 45 udan jinga dei kumno. Yo iya ki jing tei ya ka met ka phat ka jongi nak jingbam ka bangi bam man la kasngi kum ka iron, folic acid, vitamin B12, iodine, zinc, vitamin A bat vitamin D. Namar ke jingduna jongkine ngen ngat hagi babun ki jajingpa ka sorkar ka persangkar bala banwanra ya ka koj ka khia. Ka FSSAI ka batha ba ukhau ata kamlu kadut bat ke omkhnyang bam. Ki dei bandon ya ke jingbam ki bantei ya kamet. Knang baha ka shisngi ngila banyo laipo hadu sanpo persen kini ki jingbam bantei ya kamet. But lai kerteng yaki 45 ila bani thu yaki ta ka sharp plus F aki. Ba uni ujing bam plus F pat ngila ban yo ne ai. Nang ne kong nagani ka daw ka sorkar kala panmi yaki skim ICDS MDM PDS ka bha na ka banta upaj ba. Ka sorkar mi kala mangker pang ha ka jingi trelang bat kidukan na ka ba kila pha da ukhau ba bhatam na ka banta ki khna bat kilong kimi ki ba armen dei na kata daw batang da uni ujat khau ba bhatam ban sam shabaro kilong yeng nang ni shakman tang da ukhau 45 Ba fikran ya ka jing shisha. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.